Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kasenjok kirang ba snong maudo area. Hakasiterek mentau nailar arajar arpo kalalum yakinong ilam snong jong ki khat kendai tuligi snong jong kane kathan ban pensai halor kumno banyada bat banlait nakajing sapriang uknyang jingpang COVID-19 hagani kathan hakani gejelang UMDC kerembra jerngam constituency uba bajop pongro ulai don lang kum ukongsan ringkat u presiden kane kasenjok uba aibor sianglong u secretary uba YK lingkhoi bat kinosen charge nong jong kisnong ba peroper kane kathan Nakalang uba bajo pongrop hakane kesngi ula pensai sekinong ilam snong hakabaidai bat kila jingada banlait na ujingpang coronavirus bat ula kenturu yakinong ilam snong bakin hika yaki ba nong snong bakin buat renti yaki jing betha jong sarkar uba bajo pongrop ula yok ro bansa mi ki kot lengkedap kiba la batai sepang uknyang jingpang COVID-19 bat kumno banyada bat banlait nakajing sapriang akajingya lenti hau news nam araja arthau kelabun ke jing tunjuk yang ipai nong song snong hendak ngim dei ban chim ban du men sim namar bang gila ban yale persya yo new knyang jempang kumbangan chu pen pau chopi ki rangba jong ne odong kathan mantala don khat sau tuli kiri borok koi ka perthai hakaba kila lat nong new knyang jempang telada ngiru ila banyak trailang ringkat baka sarkar ya ki jing berhak baki ong kita ki standard operating protocol jong ka sarkar ka jing berhak jong sarkar ngiru ila banyak le persya yang ni kenyang jingpang coronavirus hoi ngi kene kadong kathai ngi ha baka rural sector ka bangi ong kathai bolong nong kendong ki yeng ki sem jongi ki lalong lupa kata ka social distance ngilaban ong kumbalong hasar haba ka yeng kalong markhap kaba unok nyang jempang ula ban por stat henry wala kataru ngimdei ban kensting namar ba ngimlahi ban im tang hang ne po kasinong lajong ni hab ya be ya kamai kaji hab ya let ki kam badan kam po nong stan ka district headquarter hab ya let ya kam hapo hantai po Shillong teng ngilet ki hospital tengaru kumunang mikmat ngawan hang ne hakane resmi ban pasyat api kumno haba phia let hakum kini gijaka ba phinya long kiba alat dak ti phreng jong kiba phinya long kita kibalang pet perman ba phinum ya khan sting yala dia bat hoi phi kum kirang ba jong gane kadong kathan hoi ngawan hang ne ban pesngau pi kirang ba re nga kentu ba nakaliang jong piru kirang ba secretary pinlet hak sinong jong pi ban phalam kane ka ju ka khubor ka ba nga pha manta hakaba nga penkwaan pensaya pi yong neo coronavirus uneo coronavirus ru ukhambit ba ki jaka ka ba pi shong kumantangi nge shong hang ne po phlau kalat kali air ki ongka cross ventilation dabet ni pisang hapo ka hol hakaba mlat kali air hakaturu mukum kini ki por menta pidi ban kiar na ki jingalang patba kumbangi shok menta kane ka baki ong ka pharang ka social distance pidi ban ya bu ya kata ka kendon ka ba phimdei ban ya jan plat bat iwei ni iwei bat ka ba kham kar panggalong ba haba philai chapo nong stoin ne shasar Pemdai ban pelat ya kini kimas. Buan mentak ya deng kimas, ki pelat ya ka khmut. Katu ka mentoy. Hawat bandeng saya kemas kalong ka ba Henry. Ka kerpat ya pi baro. Ba sisian ni ba pilet syaki hospital ne, pilet syasar ne, syajaka babun pajba. Ya kimas dalai pemdai ban law. Kata ka di ka wei na kilat ka ba pila ban ya dai la de nau ne u kenyang jingpang coronavirus. Macam pentip ya piru hadu mentah habarok koi ke perthai umpat dan vaksin neu dawai namanta kane ka khlam dekat ban mi vaksin ru ngimtip lanon mi hawat labun ki
company pharmaceutical kibala persang banyak penmi vaksin. Menrai kamdai ke besok ban penmi vaksin nomor kiap tes deki hajar ki pajba deki pawaja deki lak nomor kiap paj badan ki brio ki ba pangkum nok nang bau tu vaksin nom kta bar kaweru khamtam ki riurang ba ki riu tumen ki di ban simkhia ba kan ya nomor ba uniu coronavirus kham kta ba ki riu tumen tengah kerpat babaro kirang ba badan hakan ni step kidi banyak sim ya kebenta ban penhikai ya ki pai nong song sedong hakan ni kathan kidi banyak bam ba dei ban sum man kasngi kajing la khut kadai ke baning kong do banyak lat yala dia nau niu khnyang jingpang